Kubor nagaslem jong unongsan hima. Ka jingsong kalany mungor jong kakong Angela ngat kalarung hagasngi kabalay hakaba kalasyong bandawa ya kahok jong kinong belasngi kiba klem yo ya kai kaba ka sorkar kalamang kerpang na kabenta jongki ha kapor jong ka jingleng shop jong ka klam covid khat khandai na kaliang unong san hima ulayo banyakren matkalto kadni kilong kemi kibalawan ban senran lang ya kakong Angela bansyong hakmat ka kerdop jong ka sekretariat Hambai keren batki kelapan pau ya kejing snausi bahaduk menta ka kenti kimpad yo ya kapisa kaba ke sorkar kalamang ban ai jingerap hakapor bakadon kejing kangdam ha kejela bat bakimla ban lek bela ban lek di jingdi nakaliang kejongki kela kentu ya ke sorkar bakadai ban pelajno ya kabha kabadai hok kejongki Shushu kila ongru baka jingle jong kesorkar kapenlong yaki bakindu jingshania ya kinong mikmat kila ban rabru daga baong baha kapor election kinong mikmat kiloi ban wan chaki yingkisem ban krok vote knang bakin job hanrai inda kila job kila yo shongsuki kim khen ai shu yaki kila kletno yaki pajba kiba pensyong yaki hak suki menteri kiban lam khmat ya kesorkar jelah Kebempelai ke sorkar long ngisusi nama balai ngila apply ngila bun kam melik sini satai mentapat nado basdang ba apply ngimpat yo ratang sting si tingkaru kan kum ba ong maka long ngimpat yo rata tengi kwa bangin yo kan yo hok jangi kum ba ki ong nado meswa kan bal fida apply fin yo kumong ngile ki baterai bala ki bang isong dukan mo ndai da ba ong bangile tray badan beda ka kam gajam Angkum tahing aku benong terpat di sorkar bukan lek suka mingi ki beduk bro kidan ki ba apply ki teng kiyo sisen lano kumta masen apply kumta ki layo te hade nang to ki bon ki bamyo hire kumba kular ke sorkar kai te hek tu kisnam ki blada bagi ban apply ya ketu ka bisa ngila apply hindai ke suja ala kerja ta kai ki jingmut Haba kimman beli yuk pala istam yang gini ya. Dan lagi ni sorkar jongi ya mentah kakelut netep keberier ngintep re kata. Ndai ngintep kay la shay next election lada upada ulah khabrib nula kelut ta. Hang ta kan sepet. Ndai ya kata kahak kebangidai benyo ngihap benyo kan. Beli kin coba mesap ya kalau mesap dan kimen duk kimen belas ni. Ndai dah. Belas ni belah mestep ni ba menit ndai ladang ilale apply kata pisaru sei geja ngimtep sei kekirteng jong ngimtep dia kata gilara sudah sebin ngimtep re kilala nomor ngimtep pengi mentangi wanang niru bendawa ya kahak ki kinong de madan kinong belas ni baksorkar kala menti si bapalan Diki don yang tiba perlu jok tiba apply tiba klaim yo tiba tidak arngut laingut perlu kebiajan mat ngam te idang dan ibai ba nang mongap ngiste he yo yang apa nakaseng ginong de marang kilat ne banirap te yo kato tengyong ngin hab ya skuski di mentam ta ngimla rama te baplikin rat yo ngir belas ni dan bulan tadi syak sarkar kemaka dikeporkin kinirap Ladang ilabiam kakamay kaji lain nirap la iyo ma. Kakasaw kasin kayakhan kada banirapkan. Dari sorkar jamni mentaem kadang yot hiya lengay ta. Lamar ka eleksyon patwan. Pe eleksyon la siya pan da jibo kayi yang ruan. Cenderung bet kena kulay bet namar belay begini obot. Jibo mental lipat kunay kun hatong kong yung ka omlilay kin kamrak kejat ro. Namalay ki ko abot. Kin kuasong suki ka. Namar kajing siyang suki bahan ministero MLA day nangigirit-kiri ata damdan mangigirit-kira umiya siyang suki rin takda bakasot ko ay kulakulot kulamala at ngikiri mo paldar ngihap iban lang ito kabaning kong kajing siyang bajong ikong Angela hamni malaaban ang ba kaday kajing siyang kabadan jingmon kabriyo kabadan ya kajingmon kabriyo kabadan ya kajingkit hiya but kawan hangni ban syongru umday ba iwan ban syong krem kanu kajing smu kadan kajing smu kababha bat kadan kajingmot kabas krem ba
hadu ba ka sarkar kan da pelat susah kata ka hok ka badai jang upat ba minum sang thai ti nakaliam jami ru giwan ban ai ka jing kersan ye ikong hoi ka ba kong san ka jing song jami hang ni kadai ka ba ni kwa ban penpa ba mi kersan ni kita kipat ba ya uduk usuk uriu bela sisi iba im da ka ba bela ya ka ba le si ka sarkar kala penthame aka kertan jong ka skim ka ba kala pelat nak ka benta ka pisah jong nong bela te ye i ba ki ba buon pa da ka hadu mentaru dang yo asiyo ke kubur babun ki bampat yo ai ka pisah te nakaliam ka jomi diwan ban kersani ikong badah ka jo kapor ka jing kersan jomi kalong khamtam nak ka bentau pat ga te ni khni nanti ru ba ki pat ga long ken don nam kata ka mo kata ka jing kersan da hoi ngimla wan song pat ga ha ba kum ban ka por unrai ladaki kidan ban dia kersan ban ai man siam ban wan tang ban ken sikatien arkatien ru kan long lesi kata ka mo ka jingsong ka jimi kanumlong ka ba le no ai kan tindai ka bas nosi pada ngala song ba ikong ho yakini ki arsni ki baladam haki jingbun kam ngaklam simpoi bandon ba ikong hangin dai mata ka singa la persang banwan bat nang di sakmat ngan persang bangandon ba ikong namar ba ngangai skam ba kadai ka jingtu ka bas kham ka jong i ke ba ha ka ju ka por habang song hangin ru menne ki kali jogi he ki han ki brio sarkar jogi ki ya yang ni wot siwot ma kaba smusi kalong ba kile ba kumom tip kile kumom ithu bat kile kumom ye i te kani kadai kata ka sarkar ka jogi ka bam ithu ye uduk usuk manong ka bam ithu ye uduk usuk ka bam ithu ye ka jing janja jong uduk usuk te hakum kali ka por mi dan pam ya ka jing ye tali ka jong kipat ba lada kipat ba kinum ye tali hakum kali ka por ka sarkar kanang yai sim ka bu khamtam habang ni i bangi hakadi kapor mo babaro kia im kia jenjar nasmo ban ai kublai ban ai kaburam ya kini ki nang play nang bela ki badai ki nang bimadan ki dan ki ki libor ki belayawan minister ki dan kini nakaseng do ki nang training brio ki bawan ban pensngo hang ni ba kani ka ki bangia le kumni banya dawai ki hop kanong rim ke bas kam bat ngim dei ban randin no bat nadu bas dang aku aban ong ba tani ka kam dei ka kam simet jonga ne jong ka sengtur ne jong kini ke hiseng bat ka dei ka kam jong pai ba ban nila ban le ya kani ru dei na ka jing snot ti hi jong ki pai ba namar ba hadin bang yo ka RTI ni telat pai ba ne bat ki pai ba ki basim khia ban pe ki ki kerteng ban pensisa hato sa banki ka coin en takapisa ti kadai nakadaw bakia long pengor ki ba bangila banyak kali ya kani bantip ya kajing sisa kan bat kawai ga bang aku ban ong ki ba kani kadai tang kawai ka skim ki bunchu ki jersey bamsap pet katu kajing bam kelung katu ka ICDS katu kadang ka jing bamsap MECL hangin tai bangi de banyak long kum ni ngide banya buat din bet ngide banya keren hakaan haka nongrim jo kajing sisa ben nginyo kajing job amni lai da ka slam ru namal ba kani kajing long jongi ban chu snap jar ne ban chu perkhat ngim la le ngide ben berat no sarut menta kibade ban rem ran ke ka sarkar bat ngi tu fi ki he ki han ki ru han ke ge ru kimno don pe yangi kimno ben pe namal ba kimno dan pek ka jing sisa ti ni de ban bo be taka jing kermen nang ni sakmat dele namal bakin bon ki jing e bangi hapanya kun nakadaw makawan ni ka khlam banya pek ngore for kompanya ya ka sarkar ki skim ki badai na banta jong pat ba bat dei tang kum ni ka jing trai lang hi bangin yo ngin yo ya ka jing job ngin dei ban do jing kermen ni dei ban yeng scam bat ngin yo ya ka ai ka badai ka hop ka jam